ka notice inviting quotation NIQ hakish potere unai luar arja arpusau da ka Directorate of Housing ka penpau syai bakadon ke jinga selalu pa ban ai ka company ban supply kitin sop yeng ka tanat housing ka balong hadu enrup kendai klur enrup san lak tingka laong uba Roy Kupar Sendram u President ka New Trap Youth Council HYC syakilat pathai kubor hakashitarik urisau arja arpusau Ulang bagi kendon ketika NIQ kedai kabalasna lupa bakatanat housing kan ai supply kitin sop yeng haki beriu ki badon lupa ka jinga dai. Laong baha ka technical bid lalap baka jingdon pisa ka company bapan supply ka telot ba ka bapen i bakan penyok nong yo bapan kam supply da ka babu baka annual turnover jong ka company kariban long tang siklur tingka kan baka NIQ ka khatway tarik urempang arja arpu arpan la kedau na ka benta ka kontrak ka ba arpu klur ka annual turnover kariban duna ya ka sipau klur. Kadi halor ka notice inviting quotation nanya ka tender notice ya ka balakhat ka Directorate of Housing hakash potrik u September arja arprosa kumjuru ka corrigendum ya ka balapan mi ya ka lai potrik September arja arprosa ladang ipet ya ka ni ka tender notice ya ka balapan mi ya ka potrik September arja arprosa ka Directorate of Housing kala kontrak na kabenta ban supply ya kini ki aluminium roofing sheets kita ki tin aluminium na kamtaban ay si kita kilong yeng lembaga taka scheme ban ay si kilong yeng ki bahap po kini ki hapo ka BPL list tikat kum kini ka notice jong ka spotrik September aja posau ka dor jong kani ka kontrak ka de nrupu khandai krur nrupu san lak tingkah tendai habang ipuli pat ya ki kendon lani kita ki general terms and condition jong kani ka notice ya ka balapan mi hakash potrik September arja arsa ngiyo iba kadon ka ba penlong yang iba bangin suba ba kadon ka jingya penbet habari imat ban penyo nong yanur baling iong kumta kalong ba ladeng ipet ya kani ka notice inviting quotation jong kash potrik September arja arsa ngiyo iba kador jong kani ka kontrak kaden rup khandai kru rup san lang kawai naki kendon ki ba labu ha ka beningkong joka general terms and condition ki ong ba local entrepreneur representing industries or units who are reputed manufacturer of aluminium roofing sheets having their manufacture unit in the state of Meghalaya and having ISO 9001 certification to maintain standard and quality can participate for this quotation. Kaumut batang kitu kinong mi khmat jong kita ki industries lani ki unit ki badon ka jaka ka bapen mi ya kini ki aluminium sheet hapo Meghalaya kilak bania simentah kanika bidding process kata ring beningkong kabaa ka bangilap katkum kanika notice inviting quotation haka financial bid lada fipet ya ka notice jong usnam arja arpuar kabalapan mi ka khatway trick February arja arpuar Pinom yo iya kata kajing thok ka buang batang kita gi unit ki pedon hapo Meghalaya kilak bani simbeta ndre borok khat ki reputed manufacturer kamut ba jong ka in tri India borok we kilak bani simbeta ndre kendet kensan pat hakani kontrak ka bamenta ki wanra ya kani kamut ba ki company ki benabar ki supply ki benabar ki 6 lakh syu bani simbeta lada fipet ya kani ka notice inviting quotation jong khat witrik February aja arpuat kador jong ka kontrak kade arpo kror tingka lada fipet ka we ni ki condition ka ba kani ka directorate ka bu kong ba kinu ki company ki ba simbenta ha kani ka kontrak ka ba arpo kror tingka kidi bendon ya ka annual turnover ka ba omde banduna ya ka shipo kror tingka hakilai snam ki belalan ndrei ka belengok kalongpat ha kani ka NIQ ka ba menta jong kani September pinapet haka technical bid ki ong ba ka financial stability certificate jong kata ka company lani ununu u representative lani entrepreneur kini bendan tang kimdei banduna ya tang ya ka sikrur ka kat ba ka kontrak pat kade nam tan rupu khandai krur tang lani ngipet kumang oi fil ada fi compare ya ka NIQ jong arja arpuar ka baka kontrak kadai tang arpu krur ki ong baka annual turnover jong kini ki company ki lani ki bahiya simbenta kontrak ka annual turnover jong ki kamdei benduna ya ka 10 krur rekan ni pat ka kontrak ka bahadu nrupu khandai krur nrup sanlang ka annual turnover jong kini ki beri ubriu lani unu no me ikhmat ya kata ka manufacturing unit kabadan po Meghalaya kamdei benduna tang ya 10 krur
Kini ki artli ki kendon ki pen i. Ki pen subajur yang ni ba imat kadon kala adon pa kajing pen bed. Ba kita ki company ki badan lane ka company ke badan lane ununu briu u badan ya kata ka jaka ka pen mi ya kini ki aluminium roofing sheet hang ni po mega halia unyo ya kini kontrak. Kajing pen mi ya kini kendon ka pelong yang ni ban perkat batu kala adon lupan kebakum kata kacing pen bed le si na peneng ke department bat kita ki briu ki bamut ban pen mi ya kini gitin ban yo ban supply lani ban yo ya kini kontrak hang ni hapo kat tanak directorate of housing. Nah kalian juga seng ngiso persya ya karu company mi ya kini ki kendon ki balak ban yarap tang ya uwe briu lani ya kawe ka firm lani ya kawe ka company. Balai ni ong kumta nga kat kum gajing sotu ka jongi kat kum gajing tip ka jongi ngam try ngi la adon kum kini ki babun ki bakum kini ki company apo mekalia ki balak ban penmi ya ki aluminium roofing sheet kala bandon le setang kawe ka company kabayajan bat nur bat ki bri ki badan ka bor le se de halor kata konong rem ki penmi ya kum kini ki condition ki bala da hot contract on ya sim menta da utau bri la ne da kata ka company ka badan gajing ya dei bat nur habok ke sorkar lane ki beri ki badan ke sorkar bat ha ka bakhadu lada fim ailat shu ya ki wei pa ban ya sim benta ka bidding process kaumut ba ka baningkong kador lada uni lane kani company kawan ban ong ya kador le si arpo hajar tengka siban ka department ka ban pidang nama de ki wei fim la shu ban sim nama kumang ong ya pi kat kum ka jing tip ka jongi ngam tip kan utli ki la bandan kita ki manufacturing unit lane ki nong penmi ya kini ki aluminium roofing sheet ki badan hang ni apa Meghalaya namar ba phila khang ya ki wei pat ki company ki belong reputed banwan ya sim benta kawai gador ngindu nong mula dawan ong ingi arpo hajar lani apsan hajar siban rung ya ban pediang ndela de fi aila pat ya ki company ki babun kemut gador ngin kham yo duna tela de yo duna kemut ka safe lani ka kham safe ka pisa jong pai ba aja ka bangin pelut arpo hajar apsan hajar siban ngila ya la ban yo gador khat nyo hajar lani khat riu hajar de kani ka jingle ka jong ki ban ong betik tang kita ki local ki entrepreneur ki bami ikhmat ya kita ki manufacturing unit lani ki nong penmi yang ni po Meghalaya ka pen i ba ka don e selendet ka jingya penbet ka bala da penbet lupa kata ke ka bangim so ya hap namar bakani kan wanra ka jing du nong ya ka pisa nong pai ba bat ka baar kalong ke ka ba pen i syaba lani ka ba pen i sangi pai ba kamdan ka jing khut jing suba lemba ka jing khot jong kani ka tender haka khatwei trip September shipotrik September jong snap arca apusang di habai dei bekini ke ngisngu nak liang jong kaseng ban pawi ka jing persya hot ngim persya ba pin ailat ya ki local entrepreneur lani ya ki jaka ki nong penmi lani ki nong trekam ki bani na ka jela ka jongi ndrei kum kini ki jat kampan kabaningkong kador kari gawai lada film ailat yang babun bani sim benta kamut bakador ngindu no kador kabaar kini ki standard of material ngimtip la kita ki manufacturing unit lane kata ka manufacturing unit ka ba let's say kala don gajing pen bet lupa kila ni amban ai kata ka standard materials lane ka quality ka baya hak ni ambat kat kum gajing don kam kita kari gawai kata kari ka baar ka bangi ngisngo bakani gajing khot jong kani ka tender haka shipotrik September arja arpsa kadeka tender kebala no siliang sebapalat yanu ngimtep oi kadon gajing etu khana ba kidiki hakani ke sistem lesi kadon kata kilak bandan ki unit lane ka unit ka ba penmi ya ki kum gini ki jatiar hang ni po Meghalaya ka badon gajing jan bat ki bri ka badon ka bor lesi halor kata kasiki sa penmi ya kum gini ki bat ka baar ka bangi sngo ka bangi la panpa gini ki singi belada bro ba kadon ka kendon ka boong ba kador ke bagini ki beda dan kinong isi mentah ka kontrak ki kuat mentah hapor bekiyo kene kontrak le si kani kan ru knai kruon ru sanlang kata kajuk kador kan yat hadu arsnam kaumut ba kinle biang kum balik mensyuahi kabangila ria sakini ki tayo ki belada penong ba ka directorate ka claim khot tender re ka pendon kam dan ka kendon ta kaumut ba sisin mapila ai kani kontrak mentah na ka benta arsnam la ru ba ka directorate kanom khot shu e kontrak re kan shu extend ba ngitep ba ka directorate of housing kayo sanction de ki spa crore ha ka sisnam na ka benta ban thiet ikini kiten telada arsnam kaumut de ki arspa lai spa crore ka pisa on pendon kam lembaga ni ka tenat housing ya ka ban thiet ikini kiten telada umdon shu ka jingi khot tender
takam don jingmut hisu ba bangin ong bakan ba kaba bangin ong bakadon ka jingkut jing subah ru khom khot tanda ya kaba kila le hakiniki snam ki bala adap kumbang ila pen paul ba kila pathai kubon but nakalian jong seng ni kwa ru ban habede bat kawi kalian ka statement ka ba u minister in charge of housing menin kesngi ula keren kabaningkong ong ba nakalian ka jong u ay ta clean sheet lane ula ong da ka ba shai ba ka housing kam da ka claim le ka ka ba bakla kata kari ka ba mu ong ringi kwa ban ong yo minister house jong housing ba kumnu phila ban ay ka clean sheet lane kata ka jing ong ka jong phi ba ka department ka jong phi ka claim le bakla ba hadu menta kalau kayu ta kampat ay ka rai kadang don sa ke kia saduk menta pula ko ita ka ba next hearing jong kani kes kandai hakini how ni upana bo menta ka ba ar ka jing ong ka jong u ba lane la extend ya kata kontrak ya ka bala ai pembasis pa pra kru sa kata company sa tu company na pokal kata da ka babut ya ki kendon kat kum ki kendon bat kumju ru ula ong ru bakani ka company la empaneled na ka menta arsna kata ka jing ong ka jong u kat kum ka jing mi ka wen ki kubot ngingi kwa bantip empanel hakanu rukom namar hakikot kisla ki bangingi yo om shimla don ka wiru ko order ka boong ba ya kani ka company ka banakal kata le empanel na ka bata ban supply yakini gitiar nam ta arsna ndai ka bangingi lap kalong ba kadai ka jing thwa ka bo director jok housing utho syaka tender committee jok ka department ban ong bangim don kam shu ban khot tender namar bakani ka company ka supply ya kitiar ka dor ka babiang bat ka supply ka jing supply ka jongki ka long ka ba bed ka berhenti nang takadang ni haban extend ni ka kontrak hakabala shu extend riusian sansien claim da khot ya kanu ka tender tilada u minister ong ba lada rail pa ma u lada rail pa ba kata ka jing kemno la ni ka jing ong ka jongi bagi supply ki substandard material ula ail pa clean sheet ngi kwa banong u ba ka bor kam shong shu ho mentan re ka shong ha kalo kai ta namar ka kies menta ku mo kalong ka complain ka don po lo kai ta ka ba ar ka jing ong jong u bay ka ni ka company la empanel la ne la itu da ka department bakan supply nam ta ki art ligis nam ngi so banong u ka de ka jing kren ka ba bakla namar hakikot kisla klem pa ko we ru ka jing tho ka bo ong ba la empanel Ndrei ka ba director jong housing ule ka de ba ula she extend hi da ka jing so thu ka jong u da ka rai ka jong u haringkat ba ka department tender committee ki bala syurai claim khot tender ndrei la syuai ki work order santli ka dor ka kumba shes pa pra kru ka belong ka belong persya ya ka ru kompanya ya ka sorka ba kumju ru ka buan ra ya ka jing muddur hangi kum ki rupat ba ban ong ba ka don shalandan habay day bat kani kajing pelut lani ke extension jong kontrak ni kwa on pentu pi ban nakliang jong aseng ngela de ban file ka complain hapo ka public accounts committee jong ka Meghalaya legislative assembly hakani ka tayo ko baladap bat ngi am ya ka baka PAC kan le halor kani ka complain ka jong ni kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoy ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba ukau iu unia kong undi udai kau plus f ukau fortified ukau 45 henrei ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukau ba ai barabor umdei uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka phat jungi ila banyo ya ka jingpang dunasnam bar ka jing bria kikman henrei ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya kamet ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ke jajing pa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus f haki
Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne Nang ni kong. Nagani ka daw ka sorkar kalapan mi ya kiskim ICDS, MDM, PDS. Kabha na kabenta upaj ba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukhau fortified. Ba, pikiran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.